Shanghai. Kajing kublai kalet ni subscribers bat ki baju satnat ban pe ki video sakani channel Shanghai. Katkum ki khubor na po Gaza. Kilia thu ba uwe unong aiktin jongka kenhun leno Hamas ulaong baka kenhun leno Hamas kan penjelano ia kajing pelaj ki koidi ki bakala rakbor na po Israel. Bat buru ia kapor ban pelaj ia kitei ki bala syarak bor ka Hamas kong ia katai ka jing penjelan ka dei halor ka jing penkhen ia ka jing te ban sange ia siat no ki bala kela koidi bat ki badon hapok Gaza kila dei ban syak pelaj no henrei halor katai laong baka Hamas kela penjelan no ia ka jing pelaj ia kitei ki bala syarak bor bat ia katai ka jing penba laong da menteri kampo yengka Israel Israel kat bat ula khodro ya katai ka jingpen pena jongka Hamas bakadai ka jingpen ken bapura ya ka jingate kular bat ka Israel presiden jongka Amerika Donald Trump ula ajing mut badai ben pansange no ya ka jingya siat hapdeng jongka Israel bat ka Hamas bat lada ompen paino ya ki bala syara bor kibadon hapok Gaza bat Donald Trump uong badama uhi unsa perkat thamai kumno banle ia ka kenhun leno Hamas.